Haka jingla ka Euro ar hajar ar peusau ka bahab haga Group E. Hapa dengan Slovakia, Persia, ika Romania. Haba pai shakne ka jingla kai baro ar tadi ken hun kia kai da marshigol. Ya ka shigol jong Slovakia le yoban tap lengbau duda haka minit ka ar peusau. Bar ya ka shigol jong Romania le yoban tap lengba ka penalti balakan chat do marin haka minit ka live nyo. Bar lengba ka jingla kai baro ar tadi ken hun kile yoban rong shakara of 16. Hagawai par kecing lekai jongga Grup E hapreng ka Ukraine, Persia ekari jong De Bruyne ka Belgium. Haga nang kecing lekai baro artli ken hun kia khat klemla batun khijar nadu ka kela step had bukut kecing lekai wala ka Belgium ka kham khlang ya ka Ukraine Henry ka klemla pat ban thap gol. Baleng ba nang kecing khat ka Belgium ka yo ban rung shakara of 16 kat ba ka Ukraine ka hab ban lek paying leng ba ka goal difference. Haga jingla kai jongga Grup F hapreng ka Chechnya, Persia eka Turki. Haga ne jingla kai ka Turki kala khor ka nam job hadin bagalala ban film ya ka Chechnya da arla ka wei. Badia ka gol pen job jongga Turki la yo ban thap hashwa ban kot ka jingla kai kata ka minit ka bakhandai pheu plus sau. Baleng ba ne jing job ka Turki kala yo ban rung shakara of 16 kat ba ka Chechnya kala yo ban lek phaying. Hagawai par kecing lekai jongga Grup F hapreng ka Georgia, Persia ekari jong Ronaldo ka Portugal. Haba pai shakne kecing lekai ka Georgia kala yo ban penkhi jar Nyngkong tang ha ka minit ka ar lengbo wara Australia. Badai lama ka shigol kirang lekai ba kensa jongga Portugal ki klemla ban sugliang hadu bukut ka kela step. Haba pai pat shaka kela min kata ka minit ka basan pnyau lengba ka jingarap jongga VAR ka Georgia kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar lengba ka penalti. Badia ka penalti la kenjat tau Georgia. Badai lama gini ki ar gol ka Portugal ka klemla shu ban sukuliang watla ka kham khlan bunsha ka Georgia ha ka position. Badhadu bukut ka jingle kai ka Georgia ka lala pen film ya ka Portugal da ar la not. Balengba ka namrem ka Portugal ha ka Sien ka Nyngkong kalaman e ka namrem nadu snem ar hajar ar pheu ar katba ka Georgia ha ka Sien ka Nyngkong kala yo ban rung shakara of 16 ha ka jingle kai Euro Championship. Badna ka bentau Cristiano Ronaldo kane ka Sien ka Nyngkong bau claim yo ban tap goal ha ka jingle kai group stage nakin rew tali ki jingle kai Euro Championship ki jong